Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ke National Commission for Women ke Kong Delina Khongdop ringkat lang bagi chairperson Jeremy Meghalaya State Commission for Women ke Kong Yamwan Siem ringkat bagi dekat ka commission hak arpo trik unai wing arajar po sao kilalit banjungo ekoi ke long kemi ke balaman sao naga jing sha thang im hala ujong tengah ke badan minta hapeding jing sha sumar Civil Hospital Shillong. Habakaran cikilar pathai ke buar ke Kong Delina kelapen power ke jing ngausi ke bajur halo ke jing sha thombor jangan diga long kemi ke badai nakashnong ni riang West Giant Hills Strength pad angru ke kum ke jing thu jangki bahi ngasem jangan diga long kemi utanga jongka udahun dakhar ula jumlian bha ban syok bandat ru yaka hendrekam junur ban ujor nama ba uberngam berset lada ka yathu bri ke jing sha thombor ka Kong Khongdop kalau angru ba ka commission ka shim suo moto halo ka ninga jingja ba dawaru bagi bojong ka an kinle dak bating yu ni runar bladan menta hakru nar jangki pulet te kajingwan jonga ban pet ye ini I longkemi hangne kalong bangadan haslo ngawan na benta ka ka program te andang latip bakani ke jingjia ka don hangne nakaliang jonga NCW ho ingila shim so moto ya kani ka case but ngin saya keren bad I DGP ru halor kani ka case te kumbalong menta namar I chairperson jongka state commission ila wan jongo I imenen te yong menta kasngi I kham I biang kajaro ila bam ngala kali mentan te kajaro ila khambam tangbal kajing kadang ayuhi kadang jurhi kajing ingjong I ngampat yo ban ye keren bad ki doktor salor kane namar itu I doktor I batri dia iru ngampat yo ban ye keren ko ba play yo I ngarung direct becha I survivor ngasu ya keren bad I te kata barok khoi ngan saya keren ngat bat ngan sa klibnia halor kata balai kimle ya kita ki badon kam kat kum ke procedure sina kaliang jangka commission kum bajulong hi barabor ngingit ba kadiban sedang napo kadiban sedang nangana pi naki longkemi kidiban wan shakmat kidiban yathu ya ka bagi shem namar ngidon ya kita ki platform ki babiang ki longkemi jongi ki laban wan yathu ya ka bagi shem janjar bat ngi kloi ru ban yarap ya ka bagi don kam malor kani bat sakawi ru ngak ban ong ne ba leng ba kini ki addiction jongi kakiat ne ki we pat ki jingli pen buai ngasngau bangi don kam ya kata ka counseling center na mentaki long kepa jongi ro ngidon kam ban le ikane bat kum ka imlang saklang ke jongi ngiladon kam ban ye trailang khnang bakumno nginla ban yada yakum kini ki jaj jingjia ki basmosi ki banang kenrei na kawai ka por kadi kata ka ega ba wanra ya ka jing sngu haga ju ka por ka jing sngu remru bakumngi ki ba ka parthai barok kawai ka pej ba kilong kemi kilong haklido kilong kemi kilong gibala empowered hadu kata henrei ngimla pa deban ong ka ega badon ha ka jingmut jang uwei pa uwei beriu ngimla pa deban batai ba ka ega ba uni ubri ula ban le namar kata ka dei ka jinglong beriu ka jongi tang kawai ka bangila ban le kolong dakumno bangin hikai kumno bangin persyang ban yada tangkatahi ngala iyo bani keren bet ikemi jong ihi te ki police kila kemi idan menta judicial custody te nakaliang jong ka commission ngin persyang bet ba lakum no ro ngin nam ai jamin ngin persyang ban keren ban bat shwai u hadu ban longkat kum kapor kan kat kum ka procedure jong ka court lane jong ki police namar uni ubri ula de u habitual offender omde hitang menta sansnem mensuaru ula de shoy ikon but man la kapor u
atak dakinar daki kat ki penon gitiar haying hasab tang ba pade not ban wan sakmat ban complain ni kani namar kata kadi kajing bom tipe bat kajing artatin bar kawairu kadan kata kajing leran ledangan leit ai mudui persya ayo lok janga ka imlak sa lang jongi kan ang kumno tikata kadi kawai ka bang ngingim la ban batai mo ye kajing shem jang iwei ibriu balai imwan sakmat ru ngimla ban penbore namar kajing lap kajing shem kajung tang mai hi basung thu ngim la ban penbor la ngim la ban ong ba phiri ban le be kumta phiri ban le kumta namar ki long kemi hi barobar shani lani shathain du thoru kalong be yeki ba mentangan ai complain new brew haka bakhadu nga habi ban song lang batu kata kadi ka jing ka ba ni shem ba kilong kemi jongi ki salia ban wan sakman em ngampat de biya keren badi namar sibit ngandan ka jing ya kendu badi DGP ani keren badi DGP ru ngan res ya kani ka mata ru badi ada ka juga por hoat namar kumbang ngalaong bangi nakaliang jonga NCW ngala sim somoto but immediately ngani keren badi SP ru halor kani ikhun jangi ngala kali mentan namar hakapor ba u thangi iba khunlung jangi benang system de turu hana kani la ingrot tama menta pada ila khambyang idon sesno ipej ipara jangi ni victim ipej ipara jangi nakaliang jongga state commission kila ada biarap but ngin sapej katkum ki kendon katkum ki an but nakaliang jongga sarkar kan la ne em baniarap ya kan ya bat nga hakajing sengo jonga ngidon ya kataka compensation ngidon ya kataka scheme ke baniarap ya ki beri ki bas sha ingding lane bat ki acid attack ru ngidon ta ya ki jing yarap pisai